Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Khublei U Hynñiewtrep barang khalai snam karta na Afghanistan klempoi perkhat satia ula poi syar nang ba New Delhi da ka rieh ka jaka ba pynshong iaka shaka lani kata ka landing gear jong ka lieñsuiñ na Kabul Afghanistan kani kala jia ka por kum bakhat we bejem step kata ka arpoi tarik ha ka lieñsuiñ jong ka KAM Airlines flight number RQ 1000 kabala poi ha Indira Gandhi International IGI Airport hadin Arkanta na hadin bakalami nakatekan nongba yauniu khynnah la pen phai biang sha Afghanistan hakaju hi kasngi hakaju hi ka lieñsuiñ uniu khynnah ulaya keleng habar hadin bala hiar ka lieñsuiñ wad udai ubana ka sor Kunduz Afghanistan hakaba la IT no yu shakishpai jang Central Industrial Security Force kibala yalamru yu sha Terminal 3 jang ka airport bantokit yu uniu khynnah ula phla bola rung tu shapok ka Kabul airport hakaba ula ri ru haka jaka pynshong shaka jong kani ka lieñsuiñ hadin bala tokit yu la pen phai biang no yu hakani hi ka ju ka sngi bar hakani hi ka lieñsuiñ haka por kum bakhat ar shiteng ai men sngi na kaliang ki batre jong ka KAM Airlines kila kalibni abha ya ka jaka pynshong shaka jong kani ka lieñsuiñ haka bala shemru ya ka speaker rong sao ka balong kum ka jong uniu khynnah